Shugor nakaslem jong unongsan hima. Ka JAC kilai polling station hakas ngisa jan jong katayo kila shime karai banaduk ka khandai tarik mentau benai ki paiba ka nong trai sabngi kinlet bandi sha bat bam jaring kat baruba PNCM lem baruba panyai sing CM haphalau lan ya khmat jong ka office ka HADC haringkat ki plakat halaki kdi nakliang kinukit kam ke JAC kila pentep bayakani karai la shim haka public meeting ha mouse mai ka balalong hakani kasngi ka JAC ki lai paling ki laong shushu balada JIA ka basngosi eki patba ki arpui teli kishnong hakati kasngi uba penya sing CM baruba PNCM barka ki HADC kandai banshim ya ka jingket kli shushu laong ru bakatei karai ka bakhaddo hadian baki patba hakani kasngi ki lai poirenti namar ka jing sngap menti jong ka ki HADC laban kedo hangni baka jing dawa jong ka JAC ki lai polling station kalong ban pen phai biang eki arpui teli kishnong Shamotion Road constituency balapan hap jubo daga selection committee Sharambra Jerngam constituency. Karai, bat kata karai, kadai karai kabakado. Ban hakini kisni lada nagalim juga ke JDC kam snap bat kata karai ngin jad no shakmat. Bat kata karai ba haka khandai tarik benai November arjar arbusau ngin lasim ya karai ba ngin Lek rak plakat hakmat jongga KCDC hapo shilong bat ngin lek shatay banyadi siya baria bamja ha KCDC baduba PNCM baduba penyat sing namar ka jingkelap baka jingmenti ka jongga KCDC lemba ha ka jingelam ka jongki tenagalang jongi ka JC rengkat baki padba apwekli kisnong nilarai dan nilashim ya ka senjam mentas ni baladana kalengjo ke KCDC ki krem pemna ba yakine ki apwaitli kishnong kin lek no Shamotion Road haga khandai tarik nin ra ka plakat bat yakine ki jingra plakat jangi ladana kalengjo ki kim snap nin ra bat jin thia bat blanket bat po nadong sadong bat kita kadai karai kabakado bajuni hatta pada pilan na kata ta nanta sa gamay nilasim ya karai baha ka khandai tarik nyinjet chua katto kami kinomikmat banik ni satay rengkat baka plakat banikar padlo yaw ba PNCM ubrei chairman jong ka selection committee baru bapin penyat sing ubadai UCM jong ka KCDC bakin penbenano shua ya kene kendai tarik baya kini ki arpoi klik isnong kilapan phai biang Shamotion Road constituency na kanta ka jinthabot ka balwan jong ka MDC election lam kanta na kaleng jongi lanyap limba kaumso limba ka Islam, limba ka din. Nila kulay, ban nila siya na karay matakas ni bangin yagdog. Nagalang yung bigi pagba, di kulay niya magagawan ni. Da, nanta sa kamay. Ni ay yapi ka kubo ka basyay. Yaw ba PNCM, penyat sing-sim, kumusiyem, bat yaw ba PNCM, kumusection, Lemir Shaman ng selection committee. Balada JIA kini ki padba jami mentakis ni pection kini balo. Bangi haka po bangi legera ya kato ka plakat sa KCDC. Haka kendai tarik jom mentar menai. Lada JIA na kalengjo ka KCDC dat kumjuro jom ka selection committee ki haban shemi ki jingki kri. Dat kata ka jingki kri na kaleng jongi ki padba minti ay nama kajing kulot kajing kuman kajing pi ya kane kajing pensniao kabajaja ya kini kisni kajongi bar munta kisni nila ay kakubor kabashay shabaro kibashong haka KCDC banakalan jongi nila shimre karay munta kisni ba lalong kumno ro nin yad bat kata kajing yad bat kajongi ban yad
Bandra ya kepakat akmat jong KCDC balada na kalen ki tulai ke jubab ke basya ya ketokos ni na kalen jongi ngila ready bante bandra bagi bangket bagi jengte pikulai ne baga lada jayai kadu ya mai ni kuat ban pensia ya kasokar ba siapa ban tukar lem ya kane ka jing menti ban ka jing kulut ka ben ka jing bom dan kmat jong ka KCDC lemba ka selection committee kunjoro kiba dai kiba pek kiba man kiba yo i ya kane jing e ka kya ka shan gujungi bat nagalan jongi ni kentu ya ka sarkar lemba ka district council affairs ba siapa ban tukar lem shua ba nimlek shapai shashilong ha ka khandai tari balada nagalan jong piro pipek Klempai baklai hikmat ki jompi hakini kisni nakalan jeni ni buru baga sarkaro gaban shimni kitli baga don kano ka jengje yani ibai ibai bikulai na lamnaj bara padwa Iru Vice Chairman jongka JC nga singaw banay kublay ningkong ningsham yapi nangka khantam yu blade right and run ubalat Tempoi hakapor kebabiang yang iwe piwe nang ne khantam ni kini kilong kini longpa kibala I ya katip kapet shayo shahat nakadaw kajing berkajing jenjar bagi perkhat ya kilong din kibansawan kijongi bat kita kidai kikun kikti kijongi kumjuro nasingaw banay kublay ya baro arp waitli kishnong kibidai ki sardar ki skitri ki nongyalam shnong lane kidai ki edi ki executive dorbar committee lane kidai ki executive committee jong shnong namta ngai kublay ya kini ki parolok ki badai na ki NGO ne ki singbalang bapiar ki ba kesyan ni nadu basdang nagamta ka jingbit jinbiang nagamta bansuk ka yakaying bat kunjuro bansuk ha ka bedai bat kalit kawan kajongi kata kalau kalong ba bangi hadu menta nyimdon kano kajing keren lane kajing ay jongmut jong uno brio ine jong kano ka brio hingre kani kajing kwa jongi kalong ba ni kwa sya motion road constituency namar ba nyu I ba kajing jenjar khantam ha kayat kaying kaba jenjar hadu kata ha kajing yak jongi menta keleng syakisnong bapiar ngilekpek yakisnong hakadong kathan go jongi ba tang kasurok ro ngimdan ha kato kasngi kabangidon kaisi meeting ngiyat na moklon shadu langdong dai kasimpor hadu arkanta dagabat ngim yakran ban yaj dakakali dagabat arkanta tang nadu moklon hadu langdong dai te superkat no menta ladani lek na syati syam nong misai syaram rai nam tipsyo kasimpor hadu kano kanta te pi kam tip ba padba ya kata te dai na kata kadaw ni dai ban long kiba yasha kiba triston kiba ni don kano ka jingang nok ka jongi ni dai ban yali hadu banginda urlong nasiya banai kublay ya baro kirirong ba kiba pila simkya bat kunjuro khamtam yu blade dragon rat namla klem da aingu bat sangu yu blade dragon rat hadu kaneka klimat ni don hakamet tom koi bakye wal dang ni duk ni jenjar ni bondon ka development sene ni dei katodong ladang ni theo ha wei umrat lese shangi sene lalong kum butudong te hakawai gasni fitip nem ya utudong kila aban khetno utudong namar balada ki jenjar ki jrong ya palat habakut ki khetno utudong haga bejinjar mano bejinjar nidai himangi ki arpoitli ki bedai kisnong ki bahap hau tudong jong uno unong yalam lene unong mikmat jong kane gadong kathain ga jongi menta ki play bat ki ale kai bat ni ki arpoitli kisnong na krem da ka basyai yau ba PNCM bat kunjuru yau ba si am wadai ba penyat sim wat nam yalekai barki arpoitli kisnong namar ha po arpoitli kisnong nidon ar hajar tam ki dukhot
lene ki longkmi longpa ki samla hapo ki likely ki polling station. Barabor haba ni yat chene setai kamtam ni long ki kini ki pa ni da sumar yo ku ya ki kun jongi bangim dai ban ya lekai bat kading tenga ngakren da kabasyai yo bat penyat sing sim bat kunjuro yaw ba pian sing kum musharman jong selection committee wat nam ya lekai bat ki arpoit ligi snong ni nyim dai ki bala kentai kumba ni long utudong ha kajing penyat kat kaba pikwa ya kadong kasnong kajongi ha ka porba ni don kajing pe ha ka MLA katong yala siapun bit bahana tang kato kanebo kato kanepor pilawan biang sya motion road ha kato kapor ngidang yo ya ka mountain court constituency hemrai hato hadu menta lakat no teli kisnam nila siapun bit tapi hadin nang ta pade ila pembit yangi mentaro hana bayai sya abad ni sipor bani ngidang siap juhur na kamta jong pi na kamta ban yo ban amen ya ka sik shadel kaban sian hana hauta uno pra le tipsyu kubnai ayu ki ong ba kin sawan nang tay na sentral bat kin sa amen no ya kita ki sik shadel bat hana yangi hangne en hap no bat pen hap no biang shamotion road ban ya menta hana lada long election kiktin jali ja kilawan hakato katne kino yalam snong telese hapiru ki pajba ibadai ki para snong para dong ibadai ki para ik para bayit baton bat ki bahaying sam juni nga kren da kabasyai bat kunjuru nga kren na du ka mensim ban na du ka donot ba baro si katang iladi ya ka umjugot kabangiyat limba ka surok kabakuru koram hadu kat nos pa asnem bangindang di susu bat penjenjar ikikun gikti kejungi na ong yapi kasyong hanga berapi menta ban rai na kunta ka jinsuk jong ka lawai ka permai ikun gikti bat kilongdin jungi lada hanga api ki ong bangin le dakane ngin le dakatai bangin bit ya kata tang kuai si kenten tang kasasi pelasya bandi bat kata kacingbam kaba pendit dakine ibreu ibakwa tang man kwan yo mentoy simet habakut mano bejenjar hagapor kabut hana ki ong bah hagapor election ki ong bahana pigus lai yo nyan bat hakata ka kadur lada nong thau baladon ringkat bani wei pe baro ki baladon lang hakane ga jaka leng ba da gajing lam ka jong u ngi la yo ban ye kenduk lang kum ni ngas ngoy ban ai khublai ro kum ju ya ki nong penyai ya kane ka program jing lang ka benta ki dekhot jong ka JAC baro ki seng phalang ki badan hapo jong kane ka lempung ki longkmi ki longpa ki khun samla baro khoi jong ki lai polling station bisai langdong dai bat mau smai ngayang hang ne menta na ka liang jong ka seng longkmi kom i president jong ka seng longkmi shlong mau smai kom si benta kom ngila yo snow menta ya ka jingkran na ki rangba ki belakran kham sakmat bat leng ban ni chaman i balayo ban ai ya ka jingkran lamprang ha preng jong i we pe baro ha ka ba ka ne ka GAC ka layo ban penlong hado laisen menta te hado laisen menta na kadaw ba kadaw san ha ka ba ka KHADC kalale madla bat kalale men ya kadong ka than bat ya kini ki lai polling station ki ba don arpawai telikisnong te na kadaw ka jingle madla ka jongki nyimban say ngi haban me sakmat ban yo ayala ka hong na mar ka hong jongi ko mengili yasno na domene kadai hapo mountain court constituency telengba KHADC hakabangi tip ba uba PNC lengba ka selection committee ubadai ma chairman hakabakila pha jubor yangi shaka ramrai constituency nakabanta ka election MDC ka jongi tekum ka senglong kumi na ka snong mos mai ngiro ngiyang ban karshan ya ka JAC met badman sim na kabanta ban yatali lang
ni kini yang na kamenta kam bha kam met jong ka dai ka thain ka dong ka jongi ngirong yin kloi ngin yang ngin le ya ka ai ka ba phi phi alam kom ka seng lo kumi ngadan ro ka jing karpat kom kirang ba ki bala karpat sakmat na kamenta ka bor ka bala le dan bor da ka HDC bakin perkhat lam yang ni kinong kendong ka jing jangai ka jong ka motion road ba ka jing jangai jong ka ramrai hado kad no tengi madi ka jing ka ba crown wat tong nang ne hado riang do kan no ni madi ka jing ka surat ka balong kum te ka jing jangai ka balong kum te tenga karpat nga pharo lang ba kan ne ka media lang ba kan ne ka por ka bamenta sha UCM jongi don perkhat ucaman jong ka selection committee jong ka HDC ban perkhat lam na ka menta jongi Kibria kibdan sakane ka thang ka dong kibamar ya ka jing ka jing janjar ngi ring men sem ko me ring ma phi ya bam ya dan kam ya ka imlang ka salang ya dan kam ya ka lai kawan ko me ya dan ma phi te ngi karpat ba phin le ya ka ba pha kum ba phin le ya ka ba kla ban pen pha no yani na ka ramrai constituency si saka ma thangkot constituency dalele rengin tre ban le ngi kersan ya ka JAC ban ngi nang bareng karo bat phi nang ya ngi nang penslero kom ka sang lok me jong ka snong maus mai bat jong ka polling station maus mai hi bawa ka we teng next kam na ka liang jangi baro khoi ki long me ki badan ha ka ne ka por ngi don ka lawai na ka mta ki khon ki ti ki jong im dai ra te ngi don ka lawai te lana ka JAC kana ngai kam long ro ka meeting ka bakhado na ka banta jongi bangin siam na ya karai na ka banta ban le yele sa ki bor ki ba shalor te kano ka banta ka JAC ka ra na ka banta ban le sa kano ka banta ban siam ngi long ki balak lai na ka liang ka chonga an long ka balak lai na ka banta ban sim banta la bar ki te ha ka na ka par nga khat ro ban nga par ro ya ka jing manjur jong phiang pa ba lada ka ka JAC kan yalam yang isa kano ka banta ban ya le na ka banta ka na ka hok jongi ni long ne am ban long ki balak lai ban le la bar ki ta lada ni am ban le shalong sel ro ban sa than na banta ka na ka hok jongi ni long ki balak lai ni long ki balak lai okay ni long ki balak lai okay to ha ka na ka por ka jingkran ka jonga kan ngan pen ko tang kan ne khulai subon ya pi wai pai baro